Om tang ki paj ba andai ki he khan ru kimla sya ban shusyong klem da pan khi met haba sawa ka jingtem haba mi ka sur ka bas yang na kinong ruai ha katamasa cherry blossom. Nadu umtirang ba kajela Conrad ki sangma ki sembut mitirang ba Prestone tunsong ba Sniawbha lang dhar ru ki lai syong shit ba lek men lang. Ha social media pi chung umtirang ba Conrad ki sangma lot hep ya kadu ke blau shon dulang ba Prestone ba Sniawbha na ransan ha senda ka stage ka cherry blossom haji en studium rengkat ki jing thok ba ong katamasa cherry blossom kelawan biang ba ka kham he ki paj ba ki ruai na du ki donut jong ki rengkat ka kanhun di script ba ki syat kan phum rengkat ka Nora Fatihi ba Jason Derulo Conrad lo ong susu haba yadai bat ketem kaput ka silong gayang kum kanong muna bumla setia ban Yakob kijing pen krek ba tersiang sia kayo ka kot ka India ka kersoi bat ka silong ka dayu donut jong ka wai khublai ye kanhun ka bla pelong ikan ikasngi ka bekerpang sisa.